la ap beit mo? Hooid, da ngam ap ïa phi ngan ap ïano pat. Balei pat phi khlem call ïa nga naduh mynne por ba don ha klas? Nga don klas te baroh shi sngi, artat nga bun assignment ka daw. Da phi ong ngin ïa leit ryngkat, wan ryngkat beit te ngan tip kein kumno ngan ap ïa phi haduh da wai klas. Em, kam lei lei. Wat leh than kumta, ïoh lehse phi bun kam te kan long shano phin ap ïa nga. Em dei. Namar jong phi te shisha. Tang bam ja ruh ngan ïoh shuwa ka ja. Ngan sa wan bad phi. Don. Phi don ei ei ban ong ïa nga? Em, ngam don. Tang nga don ruh nga la ong beit. Te long ngan kylli jingkylli nga kawei. To. Phi ong ei ei ne ha u Jeff shaphang jong ngi arngut? Em, ngan ong aïu? Balei? U Jeff um kumno ïa phi? Em, u Jeff u khlem ong ei ha nga. Hynrei nga sngewthuh pat ïa ka jingsngew jong u. Jingsngew kumno mynta? Phi ruh bad u Jeff paralok em? Hooid, paralok, hynrei nga ruh nga shu sngewpher ïa u. Nga tharai u Jeff u mut ïa ngi ba ngi dei samla te ka daw um nud shuh ban pynpaw. Ngam tharai phi u Jeff un sngew kumta ïa phi. Sa kawei ruh, u Jeff te u shait flirt beit man ki kynthei. Wat da beit ïa phi. Ka long kumne phi. Teng teng ngim ïohi shuh ïa ka jingïeit tang namar ka jingitynnad. Ka jingitynnad kan sa kut noh. Hynrei ka jingïeit kein kan sa shirta. Kaba dei kata. Hynrei ha nga te ka sdang shuwa na ka jingitynnad. Namar kumno ngin ïeit ïa u briew ba ngim itynnad. Ka dei. Te phi itynnad ne u Jeff? Nga itynnad, nga sngewtynnad ïa u kum u paralok. Balei haba nga ïathuh ïa kata nga ïeit pynban ma phi? Namar ngi itynnad te dei phi. Naduh kato ka sngi. Ni phi te nang palat. To, nga la tip naduh mynno ïa kata. Nga ruh nga itynnad te ïa phi, la hun em? Hooid, nga ruh nga tip te. Aïom kiba thiang tam, jaka ba itynnad, jinghun ka mynsiem bad phi ban ïoh don ryngkat. Balei? Balei sngewsih ïa u shane? Em, ym dei ba nga sngewsih, nga shu wan kai. Ka dur pat i bun jingmut jingpyrkhat bha. Oi, don hi ba nga pyrkhat. Phi pyrkhat ïa kaei? Em, nga pyrkhat ïa i dei. Oh, ka mut la fell in love ïa i dei ne? Nga sngewthuh. Ym dei haduh kata, hynrei nga shu pyrkhat. Ïa nga pat, phin leh kumno? Nga ruh nga ïeit ïa phi. Haba ïathuh ki problem ruh, phi ai laiñ ban ïa lade. Te kren pynshai kein, problem aïu? Ngan ïarap lang lada long kaba lah. Nga itynnad ïa i dei, hynrei ngam kwah pat ban ïashun paralok. Ngam sngewthuh, phi mut ïa nga ne phi mut ïano ne? Em. Nga tharai u don ruh itynnad te ïa i dei. Shu itynnad ne ïoh ba la dei samla. Jingtip jong nga te ki dang dei tang paralok hi. Katne aïu, katba shuwa kein. Ïoh i treh ïa phi te la dei jong phi hi em. Sngewsuk jingong jong phi te. Hynrei nga thikna ba ngin sa ïashun ruh don bad ngam kwah ïa kata. Ïashun kumno haba i treh ïa phi te? Ngam tip la in treh ne em. Hynrei lada nga kylli nga ïa i dei te nga thikna ngan sa duh ïa u don kum u paralok. Lada u don um sngewthuh ïa kata te dep shuh kein. Te ong phi ngan pynkylli nga ne ïa i dei? Em. Nga nud ban kylli hi ruh. Ni tang namar ka jingïadei paralok phin duh ïa ka jingïeit, phim pynnud seh. Ta kein, ngam sngew nang rai shuh ngan leh kumno. Sa kawei, lada u don u ïalang noh bad i dei, te ong phi phin sngew kumno? Ngam tip, nga tharai ngam sngew ei ei lada i dei i mon ïa u naduh mynsiem te. Kumta kein, phi ruh wat tharai sniew than re u don. Shu propose beit ïa i dei. Ngam tharai hi re ba in treh ïa phi. Balei phi ong kumta? Em, namar da phi peit bha ïa lade ka ïit em, phin sa tip kein phi long kumno. Balei phi kumta se ïa nga? Ta kein, ta ka daw nga ïohi artatien ba i dei in treh ïa phi. Ta la biang, to shu ong beit. Phin ïarap ne em ïa nga ba i dei in dei jong nga? To, namar jong phi te ngan leh kaba phi ong. Ta, ïa noh, ngan sa ong ïa phi kumno phin ïarap ïa nga. Bye, Jeff. Ta, sa kynmaw ba ong ma nga mo. Ai, ta wat khuslai. Phi wan naei kumne? Nga wan bad u Jeff. Balei arngut arngut, wan date ne? Ni wan date, ha la la shu ong. Te wan naei ïa u pat? Em, i Jeff te i ong ba i itynnad ïa i dei, hynrei im nud pat ban propose. Te i ong ïa nga ban pynïarap lem ïa u. Ïarap ïa u? Ka mut phi hap ban ïarap ban propose noh ïa i ne? U khlem ong ban pynkylli, hynrei u ong ban ïarap ïa u te ha man la ki bynta. U khlem pynshai pat. Oh, kumta mo? Nga nang mut i don te itynnad ïa i dei. Nga tharai i don ruh itynnad ïa i dei. Ban long kumta te na ïarap ei. Namar ba ïoh ki ïasniew ne kumno re. Na kata ka daw kein i ong ïa nga ban ïarap ban long jong i dei. Hynrei im kwah pat ban ïashun bad u Don. Ni uta u Jeff te la dei ban kylli shuwa kein. Kumno kumta la sngew kumba ïa knieh samla pynban. Ïa kata te ngam tip, hynrei nga la kular te ban ïarap ïa u. Sa tip ma phi bad u Jeff kein. Namar ngam kwah te ban don trouble bad no bad no. Ngam sngew nang ong phi kumno kumno ruh. To kata mita, ngan leit noh shuwa mo. Hooid to. Hello dei, phi dang leh aïu? Nga shong kai, phi pat? Nga shu wan kai bad u Jeff. Wan kai bad u Jeff? Nangne na jan hi u ong jingong ruh shaphang jong phi. U ong ïa nga? U ong aïu? Nga tharai phi sngewthuh hi mo ba u Jeff u don jingmut ïa phi. Em, ngam tip balei u ong kumta se. Hooid, ngin sa kren bha la kynduh mo. Ngam leit klas re lashai, don kam ha ïing. To shu wan shane. Nga hap leit shuwa ha ïing. Ïa leit bud ïa nga shibit ha ïew. Ngan sa ïathuh. To, katno baje phin leit? Janmiet kumto, 3 baje ei ei. To, sa wan khot mo. Hooid to, bye. Phi wan naei kumne? Nga wan na ïing mei heh. I Don, nga don ei ei te ban ïathuh ïa phi. Kaei mo? To. Ale shong kai shuwa to khyndiat. To, kaei? Phi itynnad ne ïa i dei? Ni, phi dei tang kata beit, nga thait. Leit noh. Ap shuwa, nga kwah ban tip te khnang ban ïa bha shi paralok. Balei phi ong kumta? Phi mut aïu? Lada phim itynnad shisha te, nga ruh nga kwah ïarap ïa i Jeff, namar ba i itynnad palat ïa i dei. Phi tip naei kata? Em, u Jeff te bad Dari ki long close bha. Bad i ruh i ong kumta ha i Dari. Bad i Dari ruh mynne i ïathuh ïa nga kumta. Bad i kwah ban ïarap ïa u Jeff ban pynïajan bad i dei. Ka mut phi ruh phi mut ban ïarap kumta ne? Em, nga kylli na phi. Namar nga tip ba phi itynnad ïa i dei. Hooid Meda, nga itynnad ïa i dei. Nga la ong ruh ïa i ba nga itynnad. Hynrei i rkhie pynban. Tip i mut ba nga kren kai ne kumno. Ka mut phi la pynpaw ha i? Ha. Ani, ka mut ba im sngewthuh kein. I nang mut ba phi shu kren kai paralok. Bad lada phi la pynpaw kumta te nga ruh ngan ïarap ïa phi. Namar ba phi la pynpaw nyngkong ha i. Nga la pynpaw. Hynrei ngam ïoh ïa kata ka lad kaba biang. Wat khuslai Don, nga don ma nga. Bad nga sngew ba i dei ruh in sa long i jong phi. namar ba phi la pynpaw nyngkong te ha i. Lada phi ïarap ïa nga, nga te ngan ïoh ban pynshai ba i dei. To don, ngan ïaleh katba lah ïa kata.